Ka jingleit pynïasoh jong u Lionel Messi sha ka Inter Miami ka la pynkylla shisha ïa kane ka club Inter Miami ha baroh ki liang. Kum ha ka dor jong ka tiket na ka 29 US dollar shaduh ka 459 US dollar. Lada ngi kheiñ ha ka pisa India na ka 3000 tyngka sha ka 39000 tyngka. Bad katkum ka jingbatai jong ki riewwad bniah ki ong ba lehse ka jingdon pisa jong ka Inter Miami kan kiew bun shah lyngba ka jingwan pynïasoh jong u Lionel Messi sha kane ka club. Kata na ka 600 million US dollar ka lah ban kiew shaduh ka 1 billion US dollar ha kine ki snem ki ban sa wan. Bad kumjuh ruh ka Inter Miami ka kiew stet bha ha ki rynsan social media kum ki follower ha Instagram, na ki 1 million ki follower shaduh ka 13 million tam ki follower lyngba ka jingwan pynïasoh jong u Lionel Messi. Bad la pynlong ruh ïa kane ka club ban paw bha ha kine ki sngi kiba mynta lyngba ka jingpynïasoh jong u Lionel Messi. Wat la kane ka club ka dei ka club kaba kham tlot bor ha ri USA, hynrei lyngba ka jingwan u Messi ka la long ka club kaba khlaiñ bor bha, ha kaba kane ka club ka la ïoh ban rung shaduh ka final ha ka League Cup, kaba dei ka tournament kaba la shim bynta da ki club jong ka ri USA bad Mexico. Ha kaba u Messi u la ïoh ban thep haduh khyndai gol tang na ki hynriew tylli ki jingïalehkai ki jong u na kane ka club. Bad la ïoh ruh ban thep arsien ïa ka gol ba donkam bha na ka bynta ka Inter Miami ban lait na ka jingshah rem ha kane ka jingïalehkai League Cup. Bad lyngba u Messi ka Inter Miami ha ka sien kaba nyngkong ka poi shaduh ka final jong kane ka League Cup mynta u snem. Bad lada ka jop ïa kane ka final ka dei ka club kaba nyngkong na USA ban long ka lahduh ha kane ka League Cup 2023. Bad u Lionel Messi u la ïarap ruh ïa ka Inter Miami ban ïoh rung sha ka CONCACAF Cup. Bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ha ka khana jong ka Inter Miami ban ïoh rung sha ka CONCACAF Cup ha u snem 2024, kaba dei ka league football kaba heh tam jong ka dewbah North Central America bad Caribbean. Bad kiba jop ïa ka CONCACAF Cup kin ïoh rung sha ka FIFA Club World Cup. Ka jingïoh rung jong ka Inter Miami sha kane ka tournament bah jong ka North Central America bad Caribbean ka dei hadien ba ka la poi shaduh ka final jong ka League Cup mynta u snem 2023.